Kuba HM Shangpliang MLA Kamausan Ram Ulalit ban Mynsiem langai ki Nonghikai SSA kibla shong ye ki hajan ka additional secretariat hakani ke jingle jong u ulai kendu bat kinangalam ka seng bat kumjuru ki Nonghikai kibla shong hakate ke jaka habai kran bi kinong thok bor ba Shangpliang loong ba ka jing e jo ki Nonghikai kam dai shu ka bathamai kham tam lei jong ki Nonghikai school SSA ulong ru ba ki Nonghikai SSA mentala handriu banai kim shim la yo ela ka tulap bat kumno ken pendam ki jinan kam ki jong ki Ula boru ya ke jingkali ya ka sorkar ba shano ka ja ka pisa ka badai bansiu ya ka tulap ki Nonghikai school SSA. Kani kalong kasin ka baar ka bangawan ban yuk jat hakani ka ju ka jaka aba mensua ki wan ki Nonghikai jong ka ad hoc ki Nonghikai ad hoc ru ki la shong kani ka ju jaka bat ki labu ki jingdawa la da kitayo menta biang yo I ki Nonghikai SSA ki wan ki shong hakani ka ju jaka ban raise ya ka problem jo ki saka sorkar ka problem jo ki Nonghikai kamdei ka batmai kamtam jo ki SSA teachers menta kilabo ki jingdawa la slemba badai ban siu ya ka tulap jo ki regularly nangta menta kumbang yo so ngriu banai kimpat yo ya ka tulap jo ki manobala ban penya ya ka yeng ka sem Klem don kanono kajing siu lan klem don ya katulong. Ngamla ban sautu nakalian ke sorkar ke ka daw baka snap man bat balay ka kam ay kata katulong ikini lang rumna. Kajing kili mata kasi kalong shano ka ja ka pisa ka badai hok ikini ki SSA teachers. Ka sorkar ka de ban pensyai hakmat kini Nonghikai baro Bat hadu menta ke sorkar kampat khot yakini ki leaders ban yakren ban penbej ngam kwa ban ui ki Nonghikai baro ki chupoi hasurop bat ban khang kherdap yaki school. We cannot close down the schools and allow the teachers to come in the streets like this every time. The government should take responsibility of the downfall of education in the state. If for a lot of weeks we saw ad hoc teachers on the street, that means ad hoc schools were closed. Now again we see SSA teachers on the road, that means SSA schools are also closed. So how long are we going to tolerate? How long are we going to tolerate this? It has affected Kalakta, ya kapule puthi jong ki khon jongi kim yo shu ya ka jingnang jing start ki khon jongi kim yo shu ban le school kumba kalong menta kalong pending for 5 months untuk the last financial year 2021-22 kadang sa arna to March but jong financial year uba menta kadang sa live na to April and June kubaar kadika enhancement of salaries na menta teachers ya kumba na kaliang jong timo ni kumpa ka dito kana ka force na along ito voice na menta jong Nonghikai SSA na raise po assembly te try pi kan mau na kaliang jong education minister badon brom la ong ba ka demand jong SSA ka de kolong genuine kung da enhance ya katulog jong Nonghikai SSA kiwe category have enhance so kumbang ile yo I bat saki ba mentay ad hoc for teachers science teachers kila enhance tongim do na ye ban comments lor kani appreciate ya ka sinjam bara shinda ka government ketika cikli ka bang kwa ban do ka habale ye kitu filale balai par yung Nonghikai SSA pi shedin ke marha kitu kor tiong ba katito ma ni kolong ka ba song nongrim ni pej pa na da niya pej akan ni ka klimat ka ba menta ni iba kana kaliang jong government kala persang ban ignore ke kita hikide ki atli ki demands ki bangi ibu sakmat ka bang kolong